Kumsi benta ban ajeng kerja ni kejing syong sya tangan klem bupor ba arden mele besai moy bandawa nak sorkar ban penbait thamai no ik reservation policy kerken hun kisamla na nongston kila yerai ban khot pelong dengan pis rali hakalai putri ujemang habai kran skila pathai kubor kita kisamla kilong bai katai ki pis rali on sedang nadu kapor lai buje janmin kaban sedang ru nala ramrai ban dia terter kesor nongston ban penkut ha indoor stadium ya kaban sebeteng pat sakajing yelang pat ba Ketika kenhun juga samla na nongstoin kakhot kaweria barok na dugi samla puli ki kena skul ki long kemi long kpa bikin yawan manusim benta ha ketika rali baka jing yalang patba ban penbor ke sorkar baka dei ban penbet nyo ik reservation policy ngile rai bangin penlong no da ka peace rally ka ba ngin penlong ha ka laipoterik bunai pasan ar hajar ar pulai kata kadai kesni kani kesiba arban wan kepada kesni yuret bat ia kani kerali ngin penlong hakapor lai baje janmet bat kata kalong bangin ailat ya ki kena school ki kena college ru ki ba danglet school danglet pule lesi ki la ban pelat ya kata kapor na ka benta kani kerali bat ia kani kerali ngin penlong da ka bangin sedang nanti na la ramrai ha SBI nongstoin but ngin yat lengba kani ka yo nongstoin but ngin penkut hangtai hapo indoor stadium hajan lapwitang haka bangin sa penlong ya ka jingalang lengkot haka te sni haka ban ya ther ya tai haka bai dei but kita kimat jingdawa jong ka jat benreu nyo tra haka bai but ka reservation policy te haka ni ka por ngisim ya kalat ka kabu ban khot ban wer ya barok khot ki samla ya barok khoi ki kenja seng lagi dei seng bhalang la da gidei seng kino seng triman subha ki SHG ni kino seng lani kino lam jong ki khasi la da dei kino lam sunong la da dei kino lam hima kilong kmi kilong kpa ki khna school ki khna college but barok khoi ki badei hi kita ki khon khasi ki khon kara namar nginget but ni tips kam ba ia kan ni ka reservation policy ka ba la san phawai snem manta kala ya ha ka ba ngila shu hun ya ka e ka ba kalalong andre kat kum ka jung su thu jong ni noilam jungi manta kala sudai ban review ban phaidin biang ban penbet mai ya kan ni ka reservation policy tengi kerman ba ngingej kam ba ki khasi ki ba pura la ne ki khasi ki ba paka ki kin ai ya ka jingkershan ha ka ba de bukan de beta ya kine ki ya ki paiba nong sus nong jong ka West Castle district hi bro away bakin suba ban ya wan but ban yara ya kita ki kot la ne kita ki dak kishin ban penpau ya kata ka jing sngau la ne ya kata ka jing dawa jungi